no jong briew. Haba Khublei ula thau yu adam bat ka kini kila long kiba lingkhoy. Kim shimla le ran ru na marka hok ju Khublei hi kila long ka jan kup jengki. Hadien ka jing thau jong uye ki Khublei ula bo yu adam bat ya ka hakawe ka kper ka bala khot ka kper eden. Kini arngut kila dei ban pet ya kata ka kper bat ban shem sngewha haka jingdan jing jongka. Kila dei ru ban sumar bat pen internet syuk ya ka. Khublei ula bo bon jat kiding so haka ta ka kper. Ula dan ru udiang ka jing bat udiang ka jing tip ya ka babha bat ka basning. Adam bat ka kila long ban bam na kini kiding so hindai Khublei ula maham ya ki ban bam na udiang ya ka jing tip ya ka babha bat ka basning. Kan pau Adam bat ka kia haka jingat bat jing ka ungu yu Khublei kila syam kyrmen bat jing sup. Kisngi jengki kila long kiba dap da ki jingkerku bat jing hun sudah. Kila nang yo jing sngewha syuk na ba Khublei hi usyet wan kren bat yat kai bat ki. Kan no kan jinda long ka bak men ngi baroh lada ki kila yat bet kumtei. Hindai Aja ka jingja ka basngewsi ka bala penjingai no yu briew na Khublei bat kumta briew ula hap ru haka pop. Hakawe ka sngi kat ba ka ka yat marwe haka ta ka kper lawan mi hakmat jongka ha udiang ka jing tip uwe ubesen. Kendit uni ula zdang kren. Ula kerliru ya ka baka dei hisha na ba Khublei shimla sha ya ka ba ulok joka bakin bam na uta udiang. Ka kala jupap ba Khublei ula da ong shisha kumta ya ki bat kala ong ru ba Khublei ula maham bakim dei ru ban kata ya uta uswa bat bakin yap lada ki bam uswa na uta udiang. Uni ubesen ula tebet baha ka jingkren jong ba ula ong ru bakin yap hindai ba Khublei ula khange ki ban bam na uta udiang na ban utip baha ka sngi baki bam na ki khmat jiki an ple bat ken longkom ki blei ki batip ru ya ka baha bat ya ka basning. Ka kala pet ya uta uswa bat kala ba ulong uba itnat baha bat uba baha ban bam. Halor kata kala snow kwa ya kata ka jing start ka bala ban yo na uta uswa. Kumta wat lada Khublei hi ula maham ki ka kala shim ya uta uswa bat kala bam. Kalit ai ru hau Adam bat hamar baki nang ya bam la ple shisha ya khmat jongki bat kila suthu baki long ki baling khut. Hang ne kala wan ka jing ne ran bat jing chat ting. Kumta kila let head wood kisla udiang dimbur bat kila so jan sop ila dia. Hadien ka tukan ni kila ya snow yu Khublei ba wan sya kata ka kper banyak kendo ki kumba ujuk le. Udah khot ru ki hindai kila syap tiang ban let bat kila are. Anda hadien Adam ula jubab Khublei bat ong ba utiang malik kendo yu Khublei na ba ulong ba lingkhut. Khublei ula keli ya mano ba ong ba melingkhut. Khublei ula suthu ba kini kila bam na uta udiang ka jingtip. Hadien kani Adam ula ong yu Khublei ba ka ka ai ya uta uswa. Bat ka pat ka ong ba ubesen ula pensyaya ka ban bam. Da ka jing sosi bat jing khymen siam Khublei ula pai shu ubesen bat ong ya pa par bet ha kendo baroh kisngi ka jing jong bat kan dan syata ka jing ya isi ha pedeng jong bat ka briew. Khublei uda ong ru ba usembai jong ka kintei un blubet ya ka kli ubesen ba ubesen ben mong ya ka hongdong jong ta usembai. Haka Khublei ula ong banang ta sya khmat kan mat ya ka jing jenjar haka pun khun ka khun bat ka jing kwa jongka kan dei utnga jongka bat ma uhi on syar halor jongka. How Adam pat Khublei ula ong na mar ba ka jing tum ka angu jong ka kendo kan long ka batim bat kan pidmi ikisha bat on yo bam nimba ka jing tei hitam jong haka kendo.
Andau la klat no on kelab yang kum ke domet na kabala tau yu. Leu la iPad ha u adam bat ka im ki jan pong sni marat bat ula pat no ai ki angut pakin mi no na kate ka khpe. Udah bu ru ki angel kirap pan kia ya udiang ka jing im ya kini ki pai bam sa uso na utei udiang ban im junam ka jinglang pop. Kumta ka jingwam ngej bat jingwam ko ngu jong u adam bat ka im kala pendu ya ki ya ka jaka jong ki ha eden bat kilawan ra ka jingjingai jong ki na ubleng. Ke ka benjah di. Sawan sengap yang paralog ya ka jing beteng jong kane ka khana kat kum ka Baibl. Khublei shibu ni pi baroh.